Haka Jingialehkai Premier League hapreng ka Southampton Persia ka West Ham aba phai shak ning Jingialehkai ka West Ham gal khor ga nam job hadin bagalala ban film ka Southampton da shigol lanat badia ka ning shigol jong West Ham le ban Thep da Bowen haka minute ka ba san pheu khandai. Haka Jingialehkai hapreng ka Newcastle Persia ka Aston Villa haka ning Jingialehkai ka Newcastle gal khor ga nam job hadin bagalala ban film suk ka Aston Villa da lai lanat. Haka Jingialehkai hapreng ka Chelsea Persia ka Fulham haba phai shak ning Jingialehkai ka Fulham gal khor ga nam job hadin bagalala ban film salit ka Chelsea da ar lakawai. Badia ka gol penjob jong ka Fulham la yo ban Thep haswa ban kot ka Jingialehkai kata haka minute ka khandai pheu plus san lengbau munis. Haka Jingialehkai hapreng ka Wolf Persia ka Manchester United haka ning Jingialehkai ka Wolf ka khor ga nam job hadin bagalala ban film ka Manchester United da arla not badia gini gi argol jong ka Wolf le yo ban Thep haka minute ka basan pheu pra bad haka minute ka khandai pheu plus khandai bad haka ning Jingialehkai Fernandes le yo preang ya ka red card haka minute ka basau phnyo. Haka Jingialehkai hapreng ka Manchester City Persia ka Everton haka ning Jingialehkai ka Manchester City ka yo ban penkhi jar nengkong tang haka minute ka khat sau lengbau Silva Henry haka minute ka balai phenriu ka Everton ka yo ban Thep ya ka gol pen khai lengbau Diaye bad haka minute ka basan pheulai ka Manchester City ka yo ya ka penalty Henry Erling Haaland ula pen sub ya ka penalty haka bau klemla ban penrung badai lama gini gi gol hadu bokot ka Jingialehkai baro artli gi ken hun kia khai da mar gol. Hagawai par ka Jingialehkai hapreng ka Liverpool Persia ka Leicester City haba phai shakne ka Jingialehkai ka Liverpool ka klem pat sange ban khori ka nam job hadin bagalala ban pelem ka Leicester City da lai la kawai badia gini gi lai gol jong ka Liverpool ayo ban Thep nengkong lengbau Gakpo haka minute ka sau pheusan plus way Jones layo ban Thep ya ka gol ka ba ar haka minute ka ba sau khandai badia ka gol ka balai layo ban Thep lengbau Mohamed Salah haka minute ka ba pra pheway baleng ba ka jing job ka Liverpool kadang scam ban bad ya ka kerdan ka banengkong haka baga tam hadu nyau pon ya ka Chelsea ka bawan ba ar kat baga Manchester City kala ha ban hiar sha ka kerdan ka ba nyau. Haka Jingialehkai Indian Super League hapreng ka Ken Jingialehkai jong Ricky Shabong ka Punjab FC Persia ka Mohun Bagan Super Giant haka ni ka Jingialehkai ka Mohun Bagan Super Giant kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Punjab FC da lai la kuwai bad haka ni ka Jingialehkai Rodriguez ulayo ban Thep argol na ka benta ka Mohun Bagan bad Ricky Shabong layo ban Thep shigol na ka benta ka Punjab FC haka minute ka ba khat ar bad ka ni ka dai ru ka gol ka banengkong ka jong u ban yo Thep haka Jingialehkai Indian Super League.